khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongrwai jong ka music video Wat Pynlehnoh Ei, kata u Bestar Kharsahnoh bad Sunmisha Nongbet, ki la batai ba ka jingmut jong kane ka jingrwai ka long ba ki briew haba ki don ïa ka sap kim dei ban buhrieh ha kyndong, hynrei ki dei ban pynpaw beit shabar. Kane ka jingrwai Wat Pynlehnoh Ei la dei trai da u Bah Michael Pyngrope, kaba la jan dap 2 million views hapoh 2 bnai, kaba la thep ha ka 13 tarik Kyllalyngkot 2024 ha Mike Denzel channel YouTube. Ïa kane ka music video la ak da u Michael Pyngrope, Welborn Mynsong, John Rani, Rishisha Mynsong, Meda Aihun Basaiawmoit bad San Million Mawrie, ba la ring dur pat da u Skhem Eltron. Haba kane ka jingrwai ka la kiew stet ha YouTube, u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakren kyrpang ïa kine ki arngut ki nongrwai, kata ïa u Bestar Kharsahnoh bad Sunmisha Nongbet. Wat lada ngi la pang syngkai, la ka met ka la sohkhrai, to ngin shad wat nym khuslai, khnang ba phin nym babe lashai. Kane ka dei jingrwai thymmai, phin ïa shad shane shatai. Wat lada ngi la pang syngkai, la ka met ka la sohkhrai, to ngin shad wat nym khuslai, khnang ba phin nym babe lashai. Kane ka dei jingrwai thymmai, phin ïa shad shane shatai. Khublei phi baroh ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, Nongsaiñ Hima. Mynta ngi don lang hangne bad ki nongrwai. Ine iwei i kyrteng? Sunmisha Nongbet. Phi? Nga Bestarwell Kharsahnoh. Sunmisha Nongbet bad i Bestarwell Kharsahnoh. Te mynta ngi sngewtynnat ban ïakynduh bad kine ki arngut ki samla kiba dang shu khie namar ban rwai ki jingrwai Khasi ha kane ka juk social media jong ngi. Te ngi kwah ban ïakren bad ki mynta namar kawei ka jingrwai kaba ai kyrteng kumno? Wat Pynlehnoh Ei. Wat Pynlehnoh Ei. Te ngim tip balei ka ai kyrteng Wat Pynlehnoh Ei, hynrei ngi kwah ban ïakren bad ki. Hadien ba kawei ka jingrwai kaba la shad mano? Michael Pyngrope, John bad Paheh, Meda, Risha. Risha bad San Million. San Million Mawrie mo. Te kato ka jingrwai ka la poi katno million? Mynta ka la jan poi 2 million. To, sngewtynnat ïa ka jingrwai ka jong phi. Te mynta ngi don lang hangne baroh arngut. Te shuwa ba ngin ïaid shakhmat ban ïakren kumno phi poi ban ïaid ïa kane ka jingrwai bad phi, Bah Bestar bad i Sunmisha mo. Te ngin ïa rwai shuwa khyndiat ïa kane ka jingrwai jong phi, Wat Pynlehnoh Ei. Ngi rwai lang bad nga mo. Hei paralok kynthei shynrang, wan mynta ngin ïa shad lang, ngin pynkhih ka met shane shatai, namar la mih jingrwai thymmai. Shad, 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 wat pynlehnoh ei. Shad, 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 shynrang bad kynthei, sei baroh la ki jong ki stem, ngin ïa shad haduh da mih syiem. Sngewtynnat mo. Ngin ïa shad haduh ba da mih syiem, te tip pat mih syiem mynta mo. Ngin da shad haduh ba da mih syiem. Wat lada ngi la pang syngkai, la ka met ka la sohkhrai, to ngin shad wat nym khuslai, khnang ba phin nym babe lashai. Kane ka dei jingrwai thymmai, phin ïa shad shane shatai, khamtam lei ha ki por sngewbha, leit picnic ne bam khana. Te to kumto ngi la ïoh ban rwai lang bad kine ki arngut ki nongrwai jong ka jingrwai. Te mynta ngi kwah ban ïakren nyngkong bad i Bah Bestar. Phi ïathuh lem ïa ngi Bah Bestar, kumno phi ïoh ban shim bynta ha kane ka jingrwai? Khublei shibun ïa phi ka jingkylli jong phi. Te ïa kane ka jingrwai ha ka jingïakynduh jong nga bad Michael Pyngrope bad i Sunmisha Nongbet. Te ïa kane ka jingrwai ngam shym poi pyrkhat ban poi ban rwai ha kane ka jingrwai. Te dei lyngba ka jingkhot jong Michael, ka jingïalam jong Michael ba nga poi ban rwai ïa kane ka jingrwai. Te kumto phi ïa kane ka jingrwai, shuwa ban poi kane ka jingrwai, kiei ki jingrwai ba phi la rwai? Oh, la rwai. Oh, ka jingrwai katu Ngam Lah Rai ha ka channel jong Phaibok Pariong, hooid. Te katu jingrwai la ak da i Jos bad i Phino. Oh, kata dei jingrwai ba nyngkong jong phi? Em, em, ka jingrwai ba nyngkong ka dei tu jingrwai Hajan Jong Phi ba ak Arman Diser. Kaei hajan jong phi, to kynduh kata jingrwai. Kynmaw. Jingïeit jong phi ïa nga la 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 la. Oh, bad Bah Bestar. Oh, kumta mo start. Kane ka jingrwai mynta Wat Pynlehnoh Ei, ka la poi kumba katno million ei phi? Kane jingrwai? Ka la jan kat 2 million views. Phi khmih lynti ba kane ka jingrwai jong phi kan hit kumne? Khlem poi, khlem poi. Hooid, khlem poi pyrkhat. Khlem poi pyrkhat ba kan. Hooid. Te kane ka jingrwai, kumno phi rwai bad Bester? Ba jingrwai dei jingrwai Bah Michael. Te kumno i khot ban rwai lang bad i? Em, i dei namar jingithuh paralok kumto hi. Te i kwah ban kyntiew lang ïa ngi. I ong hooid kumta, i ong ban kwah ban kyntiew lang, te ngi ruh ngi sngewtynnat hi ban ïoh. Kane ka kyntien jingrwai Wat Pynlehnohei, Bah Bester phi batai ïa ngi kaei ka jingmut? Kane kaba la ai kyrteng Wat Pynlehnohei ha ka jingrwai ka jong ngi te kaba mut ba ïa ka sap kaba ngi don ïa ka la ha kano kano ka sap kan, la ha ka shad, la ha ka rwai, la ha ka leh, ha kano kano. Te kumba ong kane ka jingrwai Wat Pynlehnohei ka mut ba ym dei kein wat ju pynlehnohei ïa ka ne wat ju buhrieh ïa ka sha kyndong. Te dei ban sei beit sha khmat kein ïa ka sap kaei ka sap kaba ngi don ha mynsiem te. Hooid. Oh. Sngewtynnat ïa kata ka jingïathuh ka jong phi Wat Pynlehnohei. Te phi ïathuh lem ïa ngi kumno phi poi ban rwai kane ka jingrwai Wat Pynlehnohei? Te ïa kane ka jingrwai nga poi lyngba i Michael Sunmi. Te ha ka jingshisha kane ka jingrwai nga shu leit hangto jaka ba recording. Te la ïa kane ka jingrwai la try shuwa Michael shakhmat. Tang ba i Michael pat de im lah ban pynwan dur, pynwan sur. Te la leh noh ma nga kein te ha jingleh jong ngi pat namar ba ngi arngut ngi shait rwai beit man ka por ngi shait ïa la ki don kino kino ngi shait rwai beit kajuh te. Te ta ka daw ngi sa poi rwai kane ka jingrwai te bad ngam poi pyrkhat ba kan kiew stet kein. Hooid, kan kiew stet kane ka jingrwai. Te khublei shibun ïa ki paidbah kein ba la ai jingkyrshan ïa ngi. Haduh mynta ki paidbah ki ithuh tang i Meda Kongbih mo. I jong Sunmi jong Risha ha tu ka YouTube. Ki shu ïa ka sur mynta ki paidbah kin ïoh kine ki nongrwai ba rngut ïa tu ka jingrwai. Te ïathuh lem ïa ngi kaei ka jingrwai ba nyngkong duh ba phi rwai. Shuwa ban poi kane ka jingrwai Wat Pynlehnohei, kaei ka jingrwai kaba nyngkong duh ba phi rwai? Ka jingrwai kaba nyngkong duh te ka dei ka jingrwai Ako Mynsiem te, ba ar kato ka Hajan Jong Phi ba la ak da Arman Disiar. Te Hajan Jong Phi to, shuwa ban poi kawei, to kynut kata ka jingrwai Hajan Jong Phi. Na jngai ha jngai ïa phi nga la ïohi, dur khmat jong phi, phi phuh samrkhie. Tang kata hi. To ka dap million nang to ka jingrwai. Kato pat dap million ka la jan khuh million. To sa to ngi leh tai. Sa kaei pat ka jingrwai? Nalor kata ka jingrwai ba phi la rwai. Ka dap nangto sa kawei ka jingrwai kaba kata ka dei ka jingrwai kaba kynthup ha ka film. Hooid. Te ka dei ka doh ka snam ka film. Hooid. Kata hi bad kane ka. Bad kane, hooid. Wat Pynlehnohei. Wat Pynlehnohei. Dang don em ki jingrwai ba phin dang rwai? Hooid, la dang don namar ba ngi la dep recording ïa, ngi la dep pyndep lut, mynta sa tang ha ki trai ki ban shoot ïa kato ka jingrwai. Kane ka sap rwai jong phi ka sdang naduh mynno? Naduh mynno phi sngewthuh ba phi don sap ban rwai? Ïa ka sap kaba nga rwai te nga tharai kaba kham mih shakhmat kein ha ki social media naduh 2019, 20 kumta hi. Phi rwai eh nyngkong eh? Nyngkong eh te nga shait rwai ha ïing mane. Ba ar kan wan ka show jong ka Ri Bhoi, hapoh ka Ri Bhoi District. Hooid. Te bad ine i Sunmisha pat de phi ithuh kumno, phi ïakynduh haei, kumno phi rwai lang bad i? Ïa i Sunmisha nga kynduh nyngkong ïa i Sunmisha dei ha kato ka jingrwai ba la ak da Arman Disiar. Te nga khot ïa i kein te naduh nangta syndon ka ki briew ki sngewtynnat ïa nga bad Sunmi ha katba ngi leh ïa ka jingrwai te ta ka daw nga haduh mynta ruh ngi ïa ïaid beit kajuh kajuh ha lang lang. Ni kren bad phi mynta namar ba i Bah Bester i long ba naduh snem 900 sdang ban rwai. Te phi pat naduh snem katno phi sdang ban rwai? Oh, nga dang, okay, wait. To ba kai biang tang. Okay. Naduh namar to. Nga te nga dang shu sdang rwai, dang men ha kine ki snem hi. Nga dang dei nang ba katu ka show Meghalaya Superstar sdang rwai na katu, hooid. Te phi don mano mano ong phi ban rwai ne, phi kwah ban rwai hi ne, haei jaka nyngkong eh, ha ïing ne, phi treikam ne, phi rwai hi? Ka jingsdang te dei na ïing mane hi. Oh, ïing mane hi. Hooid. To sngewtynnat ïa ta ka. Te kumno phi kynduh bad ine pat? Dei lyngba jong i Henman, i Blaster Nongbet, lyngba jong i te pyntip i ong ba Blaster kwah ban rwai lang bad phi, te nga ong okay biang. Te mynta phi dang pule ne phi leh aïu mynta? Hooid, nga dang pule. Pule klas aïu? Dang mut matric. Oh, dang leh exam to. Don bok, don bok shi bok phin leh bha. Haduh mynta heh bha ruh phin dang lah ban rwai bha. Te ngin poi biang ïa kane ka jingrwai ka jong phi, Wat Pynlehnohei. Te ha kane ka jingrwai, ngi i mynta ki bun ki briew ki rwai, ki mih lang bad ka video ïa lade mo. Te balei kim khot lang ïa phi ban mih lang? Khot tang ki actor actress. Dei jingbun kam hi tharai. Te kane ka jingrwai mynta ka la ïaid la jan dap 2 million. Te phi, phin kut noh kane ka jingrwai ne phin leh kumno? Dang don jingrwai? Dang don hooid ki ban pynmih. Te ma ngim pat dep shoot kan. Mynne phi ong ba phi dang pule, phin pule bad ka rwai kano kata ne phi sngewtynnat ne kumno? Kata te dei ban nang ban manage kane ka por. Hooid. Te ta ka daw ma. Hooid. Sngewtynnat ïa ta ka sur ka jong phi ba phi dang rwai bha. Te Bah Michael ong kumno ïa phi ba ka la hit jingrwai? Ong. Ki call ïa nga ong. Khublei shibun Sunmi. Kumta ong. Te phi ïa kane jingrwai sa rwai ha ai jaka ba ki program? Hooid ngi la rwai. Sa rwai. Hooid. Phi rwai ha ei? Tang phi rwai hi ne phi rwai lang? Ngi rwai lang. Ngi rwai lang, da ngi lap kumtu ngi rwai lang. Da ngi ïoh leh lang kumtu. Te lada im lap te rwai tang best marwei, dan da lap best nga rwai tang marwei. Hooid. To ine kyntien bad mano ba shna ïa kyntien, phi rwai ma phi bad kyntien bad mano ba thoh? Ba thoh ine kyntien te ngi thoh lang bad Michael, then ma nga Bester. No, kata mo. Te phi sah beit sha Madan Mawkhar. Sah shatei. To sngewtynnat ïa ta ka sap ka jong phi, phi dang leh bha ïa ka sap ka jong phi. Te kane ka juk social media bun ki briew ki paw lyngba ka social media. Hooid. Te ngi skhem ba phi dang kitbok ïa phi para ngut ruh ba phi dang leh bha ïa kane ka. Kato ka jingrwai Wat Pynlehnohei. Ki don pat sa kiei kyntien kiba ki kham sngewtynnat ha kato ka jingrwai ka jong phi? Ïa kato jingrwai nga sngewbang tang ha ito i line iba ba ar, khot ba ar, kato ka lyrics ka ong, kane ka dei jingrwai thymmai, phin ïa shad shane shatai, khamtam lei ha ki por sngewbha, leit picnic ne bam khana. Oh, kumta mo. Te mut phi shna ine jingrwai ka long ba leit picnic bam khana. Oh. Te da hit la jingrwai. Te leit picnic ne mil ne? Nga leit. Leit. Phi mar shad picnic. Shad ra ka wat. Shad jingrwai. Shad jingrwai la jong. Te sngewtynnat. Te ngi kitbok ba phi para ngut phi dang lah ban pynmih jingrwai ha por tlang mo. Ki paidbah kin ïoh ban shad ban ïa rwai. Te trai ngin don issue, trai ngin pynkut noh ïa kane ka jingkren, te shuwa ngin pynkut noh ïa kane ka jingkren. Kwah ban ïakren bad phi, kaei ka kyntien khadduh jong phi, na bynta ïa lade ne na bynta ïa ki samla ne na bynta ïa ki nongsalang lyngba kane ka por ka jong ngi. Ta, khublei shibun ïa phi ki paidbah ba la ju kyrshan ïa ngi man ka por naduh kaba sdang tad haduh kane ka jingrwai kaba mynta kaba ngim poi pyrkhat ba kan poi million view tang hapoh shi bnai. Te nga ainguh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad ngi ha ka lynti ïaid jong ngi bad ha ki sap kiba ngi ngi don. Te kumjuh nga ai khublei ïa ki family jong nga kiba la support nyngkong ïa nga. Te nga khublei ruh ïa i mei ba la pynheh pynsan ïa nga ha ka jingïaid lynti jong nga. Bad khublei shibun ïa phi mei ba phi la don ryngkat bad nga, la ngam, shen ba nga la mih na ïing nga ju kynmaw ïeit ïa phi bad tad dud ni ka por ba mynta. Khublei shibun ïa, khublei phi baroh. Nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngew ïa U Blei ba u la don ryngkat lem bad nga. Te kumjuh ïa i mei i pa iba la pynheh pynsan ïa nga, kiba ha ïing ha sem kiba support ïa nga. Te kumjuh ruh ïa phi ki paidbah kiba la peit ïa kane ka music video Wat Pynlehnohei. Te dei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ïa ngi ba tad haduh ba ngin poi haduh kane jingrwai haduh 1 million, kan sa poi don 2 million views. Te dei lyngba ka jingkyrshan jong phi, khublei shibun eh, khublei shi hajar nguh. Kyrpang eh ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong ngi, te ne kyrshan ïa ka channel jong ngi bad ïa kine arngut ruh ba ki dang lah ban sei ïa ka sap man la u snem. Te tang kine ki ktien kiba ngi la ïoh ban ïakren bad phi, khublei shibun ïa phi arngut. Khublei phi baroh ki paidbah. Ngin sa kynduh pat ha kawei pat. Paralok kynthei shynrang, wan mynta ngin ïa shad lang, ngin pynkhih ka met shane shatai, namar la mih jingrwai thymmai. Shad, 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 wat pynlehnohei. Shad, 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 shynrang bad kynthei. Sei baroh la ki jong ki step. Ngin ïa shad haduh da mih syep. Wat lada ngi la pang syngkai, la ka met ka la sohkhrai. To ngin shad wat nym khuslai, khnang ba phin nym babe lashai. Kane ka dei jingrwai thymmai, phin ïa shad shane shatai. Khamtam lei ha ki por sngewbha, leit picnic ne bam khana. Khublei shibun.